ka jingthe Jerusalem kapala ne mentala bonsengi kala wanra ke jingtwa khyndew hakatha narpuh bakane kala wanra ke jingtheng kali ke bajurba hakatha nyamar ka khyndew kti ki mau bat ki ding lembat ka kti kila hap sata Surok NH-6 na lor kata ka surok ru hakatha narpuh kadang sniu baha bat bu jinge wan ha kapor barang ru kani ka jingtwa khyndew kala nangwanra shushu ka jingjersi ka bajurba ha Surok NH-6 kabla bu jingma bat bu jinge iki kali bayan katkum ka jingyo jingtem men ha kalai potere kala dan ka jingtwa khyndew hakathan rata chira hadona bat haki wiki jaka bat menta ka siru kala jabyang ka jinghap khyndew ka bajurba hadona umblu harata chira hakul yang bat ha pertakuna bat haki babun ki jaka kawege yang terap kala julor bat pra ha ka jingtwa khyndew kabla ja harata chira menta kasngi tangba shimla dan kanu ka jingja mensaw namar dan basyong briw hakatay ka yeng terap ki babun ki kali kila sakut ha lynti namar ka jingjersi ka khyndew kti kabla tuat pathar ha surok Kinong tere jong ke NHI klem syong that kila tere shitom bat shimkia hakaba ki dang yakun hadu menta ban penku ya ka khyndew ya ki mau ki ding ki ba wet bat ka lynti ha Surok NH-6 hakatha narpuh namar ka jinghap khyndew kala wanra ya ka jingdeng kali ka bajurba hakathan Setelah ha? Oh, ang hap sini wako anan ninmar like itu dah pun dia oh. Iya ngah. Ini nak istri. Bal. Wah. Oh. Uff.